Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People Kershai Area Unit ringkat ke West Castles District Unit kila penrem jor ya ke jingle Riau Klau jongki pulet Assam ki balalet ban penjat penpra ya ke jingkieng balasna Shipor pan yat kali na ukiam sya Kershai. Katkom kita long khobor na kinong yalam kaseng FKGGP Kershai Area Unit laong bakani ke jingja kelaja ha ke Shipau tereng mentau benai kelalengkot arjar arpau. Hakaba ki pulet ke jela Assam kilawan ban penpra da ki kali pu Shilom ne ke JCB ya ke jingking deng Bashipor balasna tang ban yoket ya ki mar ki mata hakani ka por telang ka ban aji mento ya ki nong sosnong ka snong Kershai nang spong bat maupon. Hakabai dai bakani ke jingle ki pulet ke jela Assam nakaliang kaseng FKGGP West Castles District lengba u Assistant Education Secretary u Robert Walang kaladawan ke Sarkar Jela Meghalaya bahkan tuklar no mardo de kenika kam bat kadairu ban bu no ya ka police outpost hakasnong Kershai ni ka FKGP West Castles District hadin manglayo jingtip na ka FKGP Kershai Area Unit ha ka bayade bat ka jingja ka sipoterek ha ka ba pulit Assam kilawan ban thambor ya ka ban penpra ban penjat ban penpra ya ka jingking Bashipor hang thi hawa Kershai ka ba penyaso na ukiam sya Kershai nong spung maupon ti kani ka jingking kalong tang ha ka portelang Shipor na ka banta ban ka kit ka ba jongki pajba jong ka tulathan namar ba kani ka jingking ha ka porliur kam ka ka he kam laite tang ha ka portelang rei ka e ka ba ka jingle jong pulit Assam kalaban pawe ka jing long ru kla ka jingle ru kla ka jong ki la ban suthu na ka e ka daw ba kile e ka neru te na ka liang jongi ka seng kumba ka FKGP Kershai Area Unit kala pau haki la patai kubor man penramjur ya ka e ka ba ka kipulit ka Sarkar Assam kilale tengi na kaliang jong ka FKGP West Castles District ru ngismo ban penramjur ya kani jingle ru klau bat ni dawa ru ya ka Sarkar Meghalaya bahkan tuklar mardor bayade bat kani kam bat kumjuru ni dawa na ka Sarkar Meghalaya bahkan bu no ya ka police outpost ka Bapura nomor kat hadu bunta ni dang tang ya ka border wing ka bom la ban ai jingnya da ka Bapura ki ba